Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ong me jagat kami ïoh pynengkan. Ka jaka ai jingsumar kaba la mang na bynta ki khynnah bad ki longkmie ba armet, ïa kaba la tip kum ka Maternity and Children's Hospital kaba shispah jingthiah kaba don ha ka shnong Panaliar, Jowai, ka dang khang khyrdep haduh mynta mynne. Wat la ïa kane ka jaka ai jingsumar la plie naduh ka 3 tarik u Nohprah 2022 da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma. Ha kaba ïadei bad kane, u kyrtong ka Trinamool Congress na Jowai Constituency, u Bah Awhai Andrew Shullai, u la hiar jurip ïa kane ka jaka ai jingsumar ha ka 22 tarik u Nohprah 2022, hadien ba la ïoh jingtip ba kane ka jaka ai jingsumar ka dang khang khyrdep bad nalor kata la shem ruh ba ki kamra ki dang thylli khlem ki tiar ki tar bad don ruh katto katne ki jingkhangïit kiba la pait. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Shullai u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia mynsiem bad u la kynnoh ruh ba ka jingplie paidbah ïa kane ka hospital ka dei tang ka buit ban pynbieit election ïa ki paidbah jong ka Jowai Constituency da ka National People's Party kaba bat ïa u lakam synshar ha kane ka jylla Meghalaya. Te man nga wa sñiawsih ne wa lai luti ne ni, kat wa ïoh ne wa lai luti ne ni, te kat wa tip khubor ong da wai ïa ni MCH hospital ni ai. Te peit ïa ni hynrei da wa dei mynsiem wa, no, sñiawkhia. Wa ïoh pia hadien da wai, kat wa Chief Minister wai ïa kani ka thaw le. Ho peit shapoh i le mem. Kani te man ka jingshah pynbieit hok i Jowai. I constituency Jowai waroh kawi wa da wai kani. Hynrei i em tang ka jik ka sign tang i bru tang i waroh lem em wa chim tang ka registration tang i lem em hi te. Te ïoh i phi shapoh sha te le ka man ka jingshah pynbieit. Ki wa thiah ha civil ki pli DRI ki bru. Man bei ki wa kha khon kha tai tai hap thiah ha ma ha luti. Te ïoh i hynrei kani wat kani infrastructure wa dep chna ndo di wa dep le. Ka san snem mynchwa dep chna le hynrei mem professionalize. Itu ka sngi la jingkyrmen wa sñiawsuk i wan Chief Minister ïa wai. Ong i da wai noh ïa kani hynrei sñiaw dap mynsiem sñiawsih tu kate te ïoh. Wa shah pynbieit ha i kam ni pia wa. Wan peit shapoh i lem mem wat wan le. Te nga pynpaw i peit ha ni ïoh, i sñiawkhia ïa kani ka chnong ïong i. Ïa kani jingshah pynbieit jingshah pyni kam ni mem toh ko sñiawsuk. Te ni ïoh toh lang chem phi media la ni hini. Te sñiaw toh phi le ïoh phi ïoh da phi liang phi. Ki wa ïa jingman jinglong ïong kani ka MCH ïong i. Ko ong kam ong i ka need of the hour. Jingkjut jingchitom ïong ki bru kylleng kylleng. Mdap de. Dur ha civil ïa long. Hini ka em kam ha. Khamtam ïa ka maternity and child health kam da ong i. Ki wa em kordor bha katni. Te la kata la mem i hini poh ta tang klam la nga sñiaw te sñiaw. Ta ko mynsiem sñiawkhia. Te he pa ong. Sñiawkhia te mynsiem ïoh katni. Ho infrastructure de em. Te sñiawthuh ki bru dep thuh. De bun bru dep. Te hynrei tang u chong hini la em te ki bru ne wan. Te wan kreh ki te ku bam tulop na kani mynta. Te kani ban na jingpyrkhat hi i ro. Te.